Halor ka jing penselam ban penmi ka result tungkam jong ka DSC ribhoi kinoyalam jong ka ribhoi people council hapo ka jing lam president usama Jason lanak snong rom hanen ka santrik rumpang kilalik ban kendu deputy commissioner bederu chairman ka DSC ribhoi arpet upadaya naga banta ban wajing teb lor ka dawa jing penselam ban perbenai ka result ki post DSC ribhoi district kane ka jing lik kendu jong ka seng ka de halor ka jing sokhya ka bajor halor ka jing penselam ban penmi ka result babon ki samla ki bai khoni ka kam kilapon pawi ka jing sokhya na ka ba jing penselam ban penmi ka result Hakane ka jini kendo deputy commissioner ka tiru ikador khas pan wajin tep alor ka da wajin penslaman penmi no ya result ki post DSC balakon adu snam arjar arfu ar nakaliang ka Ribhoi People's Council sengkmi but kidon ki longkumay ni nakaliang laga Meghalaya People Social Organization MPSO wan ini DC office bani kendo DC bade u chairman laga DSC ka ju upor ka jingi kendo ju I hu matagasni ka de be ka phang ba ya dor bat ka DSC ya ka ba hadu menin mene kan ka kentak ba ikran ba I nakaliang le ka DSC marpelat ya kan ka result ka bala de tho na du snem arjar pu a te kumbalong hagi pori bal adap shibun gi samla la fun gi I ban panpau ba kidon apreng ga jing alane kata ka jing dum ba up gi lano yo ya kata ka result ya kata ka exam ga bala tho gi te bat ban yo ya ga jubak bat ka daw ga bat kena wan ini ko disi ban yo ya ga jing percaya ga babiang nau disi belok ni chairman ga por da ga jing keren smutu I ba shibun ki kita ki jing ki ba ya didor bat ka ni ka komiti ni ka DSC ka exam ber owe ten ripat nakaliang chongeseng la keren ni dak pasai ba kita ki jing ngatrai ki di jing ki bala ban resolve ki bala ban pemben bandong pi menta ban pemuit ya ga result bahkan simpor hadu lais nem saus nem kalong pit pala daga bahkan kumta marmut I ban kentro alane ban keren persya I ting ba te ka miet henry ka jing kendu cum I ki menta kasi ka shulong ba lanong ngen yo ka result pi nakaliang cung disi ula keren dak ba syai ba hami cu menta baro la clear lo mar gino ki basa ko dak mi te gitu ki line department kani ka jing kentu nakaliang cung ka seng cung I long ba ki kin pendep no ban pa e kata roster hapo chung ni bunai February dak no how much ngla di banyo e result kata ada gejing ketu gecong e te lada marlok la kumta nakaliang chung keseng kahap ban shim dakilat ki linti ban penbor ya gi ba e kani komiti ya gi khot bor hoi bat gi balo gi department ki balong concern ki be dor ba kani kam te nakaliang chung keseng hani mar ewan ga ban berngem bersit endai tang ban yo ya gajing persai ga batikna bat halor kata ka phang nakaliang chung I hagajing tho mane la ai UDC ban ong ba ni terwa ba UDC udai ban ai ka formal explanation ya ki pai ba nong sisnong chong ga Ribhoi khamtame ya ki candidate ki hajar ngo bela tho ka exam bat hagaju ko por ba un buro ya ka timeline ka batikna namar gani gajing bomyo ka timeline chipi ba kut usnem ro mar ejo commitment namar mar kata kajing pentikna te menta UDC menengi lar bong ni ka basai sar lar dei bong pi I ba yo next month yo te we bnei ten rei mar per kajing pensisa ha kajing tho mar ka commitment na pi long ba ir mar hun I sai ilang api sai te halor kata ka phang te nakaliang chu I menta ngingen up ya menengi la ajumut badak kumno hapo arte yo pila dei ban bu we udhot naka komiti ban ai ya kajing pensai syabaro ki pai ba nong sisnong chong Ribhoi ba kayi kata ka daw ka bapen sange lani ka bapen slam ba tumu I result te hadin le kata ka jing ka statement ka ban ai ba ki ngingen up but ki we ki rukum perkat ngatrai sedang ya perkat I hadin ba ai kata ka explanation nakaliang ka DSC